Ki paralok bad ki parabangeit baroh, ngi ai khublei ïa phi ha ka kyrteng ka jong U Trai bad U Nongpynim ba ïeit jong ngi U Jisu Khrist. Sa shisien kum ka Balang Lumshyiap Presbyterian Church, ngi wanrah ha phi ïa kane ka Bible study bad ngi da khot sngewbha ïa phi baroh ban ïa shim bynta ha kane ka Bible study kaba ngin pynlong ha kane ka por pat, kaba ngi ju ïoh man ka sngi Friday ha kane ka por. Bad ngi dang ïa pule mynta ïa ka lynnong kaba 25 jong ka Gospel Mathaios, ha kaba ngi la dep peit ïa ka jinglamphang, ka introduction, ha kane ka taïew kaba la dep. Te mynta ka sngi ngin ïa sdang da kaba ngin ïa pule ïa ka bynta kaba nyngkong. Bad kata ka dei naduh ka dkhot kaba nyngkong haduh kaba 13, kaba dei shaphang ka pharshi ki 10 ngut ki theisotti. Ka pharshi kaba U Trai Jisu u la ïathuh ha ki synran ba ma ki bad ma ngi haduh kane ka pateng kaba mynta ngin ïoh tip pat kumno ka long ka jingpynkhreh ha kawei pat ka dur ka dar. Haba ngi la peit ha ka lynnong ba 24 shaphang ka rukom ba ki pynkhreh ki briew ha kawei ka liang, ki jait shakri ba bieit bad uba bymman, uwei pat uba stad lane uba ïaineh. Mynta pat ngi peit shaphang kine ki jait shakri kiba la ong hangne ki theisotti, kiba don hapdeng jong ki kiba stad, don pat kiba bieit. Te to ngin ïa pule ïa kane ka dkhot 1 haduh 13. Ynda kumta ka hima ki bneng kan long kum ki 10 ngut ki theisotti, kiba haba ki la shim ïa ki sharak jong ki, ki la mih noh ïa kaban leit tan ïa u nongleit kurim. San ngut te na ki ki la long kiba stad bad san ngut kiba bieit. Kita kiba bieit, haba ki la shim ïa ki sharak jong ki, kim shym la shim ruh ïa ka umphniang lem bad ki. Hynrei kita kiba stad ki la shim ïa ka umphniang ha ki khulpi jong ki lem bad ki sharak jong ki. Haba uta u nongleit kurim u pyntud, ki la samthiah baroh bad ki la ïohthiah. Hynrei mynshiteng synñia la long ka jingpyrta. Ha khmih u wan u nongleit kurim, to mih ban leit tan ïa u. Ynda kumta kita ki theisotti baroh ki la ïeng bad ki la shna ïa ki sharak jong ki. Kita kiba bieit ki la ong ha kita kiba stad, to ai ha ngi na ka umphniang jong phi, naba ki sharak jong ngi kin sa lip. Hynrei kita kiba stad ki la ïathuh, ki ong, ba ïoh kan ym dap ïa ngi bad ïa phi ruh, to khie leit kein sha kita kiba die bad da thied ïa lade. Haba ki dang ïaleit ban thied, te u la wan uta u nongleit kurim. Te kita kiba la kloi ki la leit hapoh lem bad u sha ka jingkhawai shongkurim, te la khang ïa ka jingkhang. Hadien kata ki la wan ruh kita kiwei ki theisotti, ki da ong, ko Kynrad, Kynrad, to plie ïa ngi. U la ïathuh te u la ong, shisha nga ong ha phi, ngam ithuh ïa phi. Namar kata to sharai, naba phim tip lymne ïa ka sngi lymne ïa ka por ha kaba u wan u Khun u briew. Te kane ka dkhot kaba 13 kaba pynkut ïa kane ka pharshi, ka pynkynmaw ïa ngi ba arsien U Trai Jisu u la kren ïa kijuh ki kyntien, ha kaba u ong ïa ki nongbud jong u ba kin sharai lane kin long kiba la kloi, naba kim tip lymne ïa ka sngi lymne ïa ka por ba un wan phai ma u, kata ka jingwan pat ka jong u. Te ngin ïa peit ïa ka jingmut ha kine ki dkhot ter shi ter jong kane ka pharshi. Ngi ïohi hangto ba ka dei ka jingïathuh shaphang ka jingkhawai shongkurim. U don u nongleit kurim, ki don kita ki theisotti kiba ap ïa u nongleit kurim ban leit synran ïa u. Te haba don u nongleit kurim, ka mut ka don ruh ka nongleit kurim. Bad ha ka rukom jong ki Jiw naduh kito ki por, la ïathuh ba u nongleit kurim u leit shuwa sha ïing jong u kpa jong ka nongleit kurim, sha ka ïing jong u kpa jong ka nongleit kurim. Te ka mut u shynrang u leit sha ïing jong u kpa jong ka kynthei. Bad hangta la pyndep ïa kiei kiei baroh ban pynïasoh ïa ki ba kin long ka ïing, ka longïing kaba thymmai. Ynda la dep nangta, ki sa leit pat sha ka ïing jong u nongleit kurim, ha kaba la pynkhreh ïa ka jingkhawai shongkurim. Te ka ju long ka rukom ba 10 ngut ki theisotti kin don ki ban ap ïa kata ka kynhun jong u nongleit kurim bad ka nongleit kurim. Kin ap hajan kata ka ïing lane ha jingkhang jong kata ka ïing. Bad ynda u la wan u nongleit kurim, kin sa ïarung lang sha kata ka ïing ban ïashim bynta lang ha ka jingkmen jong kata ka jingshongkurim, ha ka jingkhawai kaba la pynkhreh. Kata ka dei ka rukom jong ki Jiw ha kito ki por kaba U Trai Jisu u dang im ha kane ka sla khyndew, u dang don ha kane ka sla khyndew. Bad kane ka pharshi u pyndonkam ban batai ïa ngi shaphang ka jingdon jong kita kiba la khreh bad ki bym shym pat khreh. Te la ïathuh ba ïa kine ki 10 ngut ki theisotti la ju ai ha ki ïa ki sharak ba kin thang. Bad kine ki sharak ki hap ban pynbiang ïa ka umphniang. Namar ba kim tip haduh katno kin hap ban ap ba un wan u nongleit kurim. Bunsien ka jingwan phai jong u na ka ïing jong ka nongleit kurim ka long da la janmiet lane wat haduh shiteng synñia. Bad ynda haba ki ap kumta ki hap ban pynmeh ïa kita ki sharak jong ki haba ka la dum ka bneng. Bad haba ka lut ka umphniang ki donkam ban pyndap ïa ki umphniang ha kita ki sharak khnang ba kan ïoh ban bteng kata ka jingmeh. Te kito ki bym don ka sharak kaba meh, ym ju shah shuh ïa ki ba kin rung sha ka jingkhawai. Kata ka dei ka rukom. Te ka don ka nongrim pat nangne ba U Trai Jisu u ai shaphang ka dur jong ka jingwan ka jong u. U nongleit kurim dei ma u. Te ka nongleit kurim dei ka balang. Te kine ki 10 ngut ki theisotti pat ki ïeng na ka bynta ka jinglong jong ki dkhot jong ka balang pat shimet shimet. Kin don na pdeng jong ki kiba la pynkhreh bha, kin don na pdeng jong ki pat ki bym shym pynkhreh na dong sha dong. Te ha kane ka jingthoh ha ka dkhot kaba nyngkong, ong, ynda kumta ka hima ki bneng kan long kum ki 10 ngut ki theisotti, kiba haba ki la shim ïa ki sharak jong ki, ki la mih noh ïa ka ban leit tan ïa u nongleit kurim. Te ban leit tan ka mut ban ap ïa u nongleit kurim ba un wan sha kata ka ïing ha ka ban pyndep ïa ka jingkhawai shongkurim. Ban ap haduh ba un da wan, bad nangta ban synran ïa u sha kata ka ïing. Te la ïathuh ruh ba san ngut na kine ki 10 ngut, ka dkhot kaba ar ka ong, san ngut te na ki ki long kiba stad bad san ngut kiba bieit. Te ka mut ong noh mar shiteng shiteng ka don ka jinglong la la ka jong. Shiteng na ki ki long kiba stad, shiteng na ki ki long kiba bieit. Te lada kata ka kren shaphang ka jinglong jong ki dkhot ka balang ne kam kren shaphang kata ha kaba kyllum ba shiteng ki dkhot ka balang kin long kiba la khreh ne, bad shiteng pat kiba bieit, ngim lah ban ong ïa kata. Hynrei ka lah ban thew shata ruh ba lada shim ïa ka balang Khristan baroh kawei, lehse shiteng ki dkhot jong ka kin long ki briew kiba la pynkhreh ïa lade kum kita kiba stad, bad shiteng pat kin long kiba bieit. Nangta u ong pat, kita kiba bieit haba ki la shim ïa ki sharak jong ki, kim shym la shim ruh ïa ki umphniang lem bad ki. Kine ki sharak kiba ki pyndonkam la thaw da u kynja tyllai ba la wieh ha ka umphniang shibun bha. Te katba utu u tyllai u dang don umphniang ha u, katu ka ding jong ka sharak ka ïai meh. Te ynda haba ka la sdang ban lut katu ka umphniang, ki ju pyndap umphniang biang ba utu u tyllai un ïoh biang ïa ka sharak. Te namar ba ym tip lano un wan u nongleit kurim, ym lah ban ong la ka dap ne em katu ka umphniang kaba la don lypa ha u tyllai. ne yn hap ban pyndap biang. Te ban pynbiang ïa kata, ban pynkhreh lypa ïa kata, ki ju rah ruh ïa ki khulpi lane ki kynja jingdiang ha kaba la thep lypa ïa ka umphniang. Bad ynda haba ka la sdang ban lip ka sharak, ki sa buh pat, ki sa theh shuh ka umphniang lane ki sa theh halor uta u tyllai shuh shuh ka umphniang, khnang ba kan bteng ban meh kata ka sharak. Te kata ka dei kaba ka dkhot kaba lai ka ong ba kiba bieit haba ki la shim ïa la ki sharak jong ki, kim shym la shim ruh ïa ki umphniang lem bad ki. Hynrei kita kiba stad ki la shim ïa ka umphniang ha ki khulpi jong ki lem bad ki sharak jong ki. Te kane ka sharak nyngkong eh ka mut aïu lada ngi kren shaphang ka jingim Khristan? Ka sharak ka thew ïa kata ka jingshai kaba ngi kum ki Khristan ngi don kata ka jingpaw kaba habar. Namar U Trai Jisu u ong, phi phi long ka jingshai jong ka pyrthei. Ha ka Gospel u Mathaios hi, ha ka lynnong kaba 5, ha ka dkhot kaba 16. Kata ka jingpaw kaba shabar jong ngi ba ngi long ki Khristan, kiba ki para briew ha kane ka imlang sahlang ki ong kitei ki dei ki Khristan. Te bad la ñiew ba ngi kit ïa kata ka jingshai ka jong Jisu Khrist ha ngi. Te hynrei kane ka jingshai ka jong Jisu Khrist kaba ngi la ïoh mynba ngi la ngeit ha u, kam lah ban neh sah, kam lah ban shai sah lada kam don pat ka jingpyndap hapoh ka dohnud lane ka mynsiem jong ngi da ka umphniang jong ka jingaiei. Ka umphniang kaban pynbteng ïa kane ka sharak ba kan meh. Kaei kata ka umphniang? Kiba bun na ki commentators, bad nga ngeit ïa lade ruh ba ka long kumta hi, kane ka dei ka umphniang kaba ïeng na ka bynta ka jingdon u Mynsiem Bakhuid hapoh jong u bangeit. U Apostol Paul ha ka shithi sha ki nong Rom ka lynnong kaba 8 u ïathuh ba kita kiba dei ki jong u Khrist ki don u Mynsiem u Khrist hapoh jong ki, u Mynsiem jong U Blei uba im. Te kata ka dei ka jingïoh kynti jong u Khristan ba haba u la ngeit ha U Trai Jisu, u ïoh diang ruh ïa u Mynsiem Bakhuid. Bad U Blei u la ai ïa une u Mynsiem Bakhuid khlem jingthew. Ha ka Gospel u Ïoannis ka lynnong kaba 3, ki dkhot kiba shadien duh la thoh ba une u Mynsiem la ai khlem jingthew. U Trai Jisu u ai ka dur jong ka wah um kiba shlei haba don u Mynsiem hapoh ka dohnud jong u briew. Ha ka lynnong kaba 7 Ïoannis, ka dkhot kaba 37, ba u briew uba don u Mynsiem jong U Blei, ka dohnud jong u ka long thik kum ka wah um kaba shlei kaba ïai tuid ban long ka jingkyrkhu sha kiwei pat. Te kane ka jingpyndap jong kata ka jingaiei jong u Mynsiem Bakhuid kam lah ban ïai bteng lymda ma nga ma ngi, lane kita kiba la ngeit ha U Trai Jisu, ngi ïai pynthymmai ïa lade ha ka jingïadei jong ngi bad U Blei man ka sngi. Ngi ïai wad ïa ka jingtheh ka jong U Blei ïa u Mynsiem jong u halor jong ngi, ba U Blei un ïai pyndap ïa u Mynsiem ha ka jingim ka jong ngi, kaba thew ïa ka jingkloi jong ngi ban kohnguh ïa kaei kaba u Mynsiem u kyntu ïa ngi, ba ngin ïaid da u Mynsiem, ba ngin im da u Mynsiem, kaba u ong u Apostol Paul. Lane kumban ong noh, ki briew kiba la mad ïa ka jingpynim, kiba la rai ban im da u Mynsiem, hynrei ym tang kata, ki ïaid ruh da u Mynsiem. Te kiba kum kita ki long kum kine kiba stad, kiba la pyndap ïa kita ki khulpi jong ki, lane ka dohnud ka jong ki, da ka jingdon ka jong u Mynsiem. Te u Apostol Paul ha kawei pat ka shithi u ong, to pyndap ïa lade da u Mynsiem Bakhuid. Te kata kaba ong ba pyndap da u Mynsiem Bakhuid kam dei eh ba ong ba u Mynsiem u long kum ka um ban pyndap ha ka dohnud jong ngi lane ka mynsiem jong ngi. Hynrei ka dei ka jinglakloi jong ngi ban kohnguh ïa u Mynsiem. Katba ngi nang kohnguh ïa u Mynsiem u jong U Blei uba don lypa hapoh jong ngi, katta la nang pyndap ïa ngi da ka jingaiei ka jong u, ba ngin lah ban pyndep ïa ki kam kiba u ai ha ngi katba ngi dang don ha kane ka sla khyndew, bad ba ngin lah ruh ban long kiba la pynkhreh, kiba la kloi na ka bynta ka sngi ka jingwan pat ka jong u. Te ka jingïapher hapdeng kine ki san ngut kiba stad bad ki san ngut kiba bieit ka dei hangta. Kiba bieit pat ki im ïa ka jingim ha kaba shabar kum ki Khristan, ki phla ïa lade ba ki dei ki Khristan. Katba ha kaba shapoh pat kim pynthymmai ïa lade ha ka jingïadei bad U Blei kaba man ka sngi. Kumta ym shym la pyndap ïa ki da U Mynsiem Bakhuid. Ka don ka jingtyrkhong shapoh ka dohnud jong ki. Bad ki long ki Khristan kiba swai. Te namar kata kim don ruh ïa ka jingpynkhreh kaba biang. Ka sharak jong ki ka poi noh ka por ba kan lip. Bad haba kan lip, namar ba kim ju pyndap, kim lah ban shai pat. Te kane ka dei ka jingthew jong kine ki sharak, ka jingthew jong kane ka umphniang. Bad kane ka jingbatai hangne ka jong U Trai Jisu ka long ba kita kiba stad ki la ïoh ban leit bad u nongleit kurim shapoh kata ka jingkhawai. Katba kita kiba bieit, namar ba kim shym don ka jingshai kaba ïai meh ha ki, ka sharak jong ki kam shym meh, ka mut ka jingshai Khristan, ka jingim Khristan jong ki kam shym bteng ban long kaba shai kumba ka dei ban long. Namar ba kim shym don ka jingïadei bad U Blei kaba thymmai man ka sngi, kine kim shym ïoh ban leit sha kata ka jingkhawai shongkurim. Te kata ka jingkhawai shongkurim ka dei kaei? Ka dei kaba la ïathuh pat ha ka kitab kaba khatduh jong ka Baibl, ka kitab Jingpynpaw, ha kaba la thoh shaphang kata ka jingkhawai shongkurim ka jong u khun langbrot. Te ki don ki bynta kaba la thoh ha ka lynnong kaba 14, la thoh ha ka dkhot kaba 3, bad ter ter shaphang kita kiba bud ïa u khun langbrot kat shaba u leit. Ha ka lynnong kaba 16 ruh, ha ka lynnong kaba, sorry. To, kiwei pat ki lynnong ngam kynmaw shuh, tang ba ka don kawei ka bynta jong ka kitab kaba khatduh kaba ïathuh shaphang kata ka jingkhawai shongkurim ka jong u khun langbrot jong U Blei. Ong, nga tharai ka dei ka lynnong kaba 19. Hooid, ka dei ka lynnong kaba 19. Te ka la wan kane ka ktien sawa kaba jam, ong, dkhot kaba 5. To ïaroh ïa U Blei jong ngi, phi baroh ki shakri jong u, bad phi kiba sheptieng ïa u, kiba rit ba raiñ ruh bad kiba khraw ba tri. Bad u Ïoannis u ong, bad nga la ïohsngew kum ka jingsawa u paidbah byllien, bad kum ka jingsawa shibun ki um, bad kum ka jingsawa ki pyrthat babun. Hei bajam ki da ong, Haleluia, naba U Trai uba U Blei jong ngi, uba don bor baroh, u la synshar. To ngin ïa kmen, bad ngin ïa shad kmen, bad to ngin ïa ai burom ïa u, naba ka jingshongkurim u khun langbrot ka la jia, bad ka tnga jong u ka la pynkhreh ïa lade. Kata ka dei ïa kaba la kren ha kane ka pharshi. Kata ka jingkhawai shongkurim, ka jingleh kmen ha bneng, haba U Trai Jisu lem bad kata ka nongleit kurim kaba long ka balang, kaba u la wan shaw na kane ka sla khyndew, shuwa ban pynwai ïa ka pyrthei, kan don ka jingkmen kaba khraw ha bneng, kata ka jingkhawai bah ka jong u khun langbrot. Te ngin sa bteng shuh ban pule ïa kane ka pharshi ha ka taïew ka ban wan, bad nga kyrpad ïa phi ban ïai pule ïa kine ki dkhot katba ngi nang bteng ban puson halor kaei kaba la thoh ha kane ka pharshi, ki kyntien ki jong U Trai Jisu hi ba u batai shaphang ka jinglong kaba la kloi lane ka jinglong kaba la khreh jong kita kiban ïoh bynta ha ka hima ka jong u, na ka bynta ka burom ka jong U Blei. Amen. Te to ngin ïa duwai. Sa shisien pat, A Trai, ngi ainguh ïa me na ka bynta ka ktien jong me. Bad ngi pule ïa kane ka pharshi shaphang ki 10 ngut ki theisotti. To kyrkhu ïa ngi, A Trai, ba lyngba kane ka jingpule jong ngi ngin ïoh, A Trai, ïa ka jingstad kum kine ki theisotti kiba stad, kine ki san ngut ki theisotti kiba stad, kiba la pynkhreh ban ïashem bad me, ki bym shym la kheiñ sting, hynrei ki da phikir ban da pyndap pynbiang ïa ka umphniang jong ka jingaiew u Mynsiem Bakhuid ha ka jingim jong ki. To sngew, ko Pa, ïa ki jingkyrpad jong ngi. Ha ka kyrteng U Trai Jisu ngi pan ïa kine baroh. Bad ha kaba wai noh ruh to ai ba ka jingaiei kaba dap biang jong u, ka jingïeit ba jong U Blei U Kpa, lem bad ka jingïasyllok U Mynsiem Bakhuid, kin shong kyrhai lem bad ki riewngeit ki jong u, hangne bad ha kylleng satlak ka pyrthei, mynta bad haduh hala katta ruh. Amen. Khublei shibun.